ngai ngoyo blay hagane gasmi ar fulai trik jong benai nomor jong snem ar peo ar san yoban celebrate ya ka silver jubilee jong ka balang ne nong kendri te hadin bala wai jeng seng ne meneng ni wan hagane ga yeng jong ikong ibala as ngop hai gane ga yeng ya ka ba ngin pelong jeng seng nong kong dengas ngau kemen kong ya kendo pat pi hagane ga sngi ka long ga sngi ka ba kemen ya ban siambat pi te ngi kwa ban yos ngau na pi si kentin ar kentin hagan nugor kompi ai ya kene ga yeng ban pelong jeng seng nong kong ki prabengai hagan ga yeng jong pi te ga ban kong so dap sa da ka jingmen ga bakrao na mga ngami na kene ga yeng bo padang don to me ipa ni em kene ga yeng ma ko we ko long mga hadian bang kajing nong kena jonga ala poi ban sa no sport san me nang ta hadian ba ngalap yang yu uji suha ka donu jonga ngaju duwai barabor nam ta kani ka snong nam ta ki bahiang nam tai me du nam ta ki men alkemi jonga para alkemi jonga kidang don chane kane ka yeng ka bangami mga kadai ka yeng ka badang dum kadang sa ka jing dum ka bakrao bat ka dong ka yeng lo ka baksat kiat hakane ka yeng te hanri uplay da ka jing e ka bakrao jong u na ka yeng ka baksat kiat na ka yeng ka bak knya yu to deng ko basa na ka jing but yu to deng ko basa haning ai ngo yu play ba uplay pat ka la na ka benta jonga ngan poi bang sa pat san mer ngal ban chat kiat hanri ngam te pa ka de ka plan ka jong play kum no bu on pan em ya kamen siam jonga ba da mangalap yang yu uji su ka donu jonga ha pangawan chanyang yu i ba imeidu jonga isat ki ata kan ka yang jonga kanu ka pang ka donu jonga ha ngape men armi para armi jonga ngaju duai bun sian on try ba ia ka mamla pan em ya kan siam jonga pan em lem ya yang pan em lem meidu pan em lem ki para jonga pan em lem ka ni ka strong aba ka balang jong me kan teng san kan ka jaka bal kum dang ju duai bon sien de ki posnem tek e ka bakta yenga kalong hakapol bi iklat me du hakate ka yeng ka ba chan khap yeng mani ba ka tu ka jaka ru ka de ka jong ime i ti me don para kan thai tang alngon ti me ru la sat noi san mer bat nga ti don tang tai me du bat khon don alngot ki khon we kan thai we sin la ti ta kan thai la klat no ko ba jing long som na jong i la klat no na makapan ka jing sitom ki dang sai ka jing dum tek ai ba ka ta yang ko long nga ngala sio ka jing sai ngala yang yu ji so ka do no jong ka ingan ne kum no ngan le pa ki ha bang ka du kin om sngam haning ai jai duai ba jai dam ki jing duai da ki post nam nga chu duai ba chok mà đây cái kinh ta cái bị mấy đứa ít làm cái ta cái buồn cái cái đồ nuôi cho nó mà sụp mi bị sụp say với cái mẹ trong yên này yên mà ra lùm chính tập cái chính tập rồi cái đây bộ bè cầm đây sẽ lùm chính tập để ngày ấy đuổi bạn ngày ấy đuổi thì nó ta cái buồn cái là khăm son cái đồ nuôi cho cái đồ số nấu para uy ngon trai với yên cái này cái khuôn cái có sạch bằng dengan ju duai man ko puang ong trai pen em lem yo para chunga pen em mi kini ki khon chung nu para pen em mi kana ka nu para kan si chunga man ai ngo yo ble u chu pa mo ble chu pa at kum ta bo ble lo chu pa ngom don cái bang benuat ban ai ba chok ble ba kum tang la ai sngop hai kan ka yeng bikin penlong chi sang la so phai ko ai ka kamera ban sa ki nong trei ha ba ki wan ban ya la be ka tien ka chong ble sa kan ka chaka ban ai ngo yo ble bo kul khu pa
Kul ku kinang mi ki para mga hat do panginay hap ngiyo pat ya kate kachaka jo imi ye bansna ya kayeng mani madhang taru ka jing crazy tom chunga kampat kun nam ta kaswa bakan wan kan ka bar jubili kan don ka jing kya ka don o chunga ka mga pet ya kachaka ka bakem ki para mga chano kin le chapa bakum tang an para bo o yu para ai sa kampung play ai kinsna ai tamshu sa dian ru te kum ta ai ngo eu play nga ai ngo eu play ula ku si ka de e ka jing chunga bakum ta nga ngam sngola ban siu do ya u bakum ta nga kloy ka pan ai banyak keren baru tu para ban asu kacaka sedien ru nam ta kepalang ban ai ngu eu play cuba kita paro ba ngadon hang dia menta banyak kelang banyak men lang bat kepalang ke badon handing nong kenri baki parang baru ki pastor paro ke be don lang hang ni ngasaki bangambi nak kan ke jing ke wadum tam bat uji su pen em ya kan sim jonga bat ya ke jing jonga paro ko we menta ngasong Hasan mer oporsidong ka Silong district tu blay utkul ku nang yai duwai pi ki bayo sngo batwa nakan ka coaching sawa nakan ki mobile yai duwai yakan ka snong kalong ka snong ka ba tam ka donut ki pe kalong ka man chuali ban jalap e ka tien ka jong blay ro ka chaka mo teng wa tengai le ki kawang mau kim pediang ya kata ane nga aingo oblay pai bakwas sabai wan ban yala om don bab kawang mahau kum tatang don sibun ki man sim ki ko dor kan ka sirong ki batang sakot ka jingtum ka jingtam ra jong saitan tuai lem mo oblay on pan em ya kan ka sinong hi paro away nam ta ka buram ka jong Jesu amen ala ba bat dengi angu yo ble hagan gasni bangila yo ban ya kren badi kong bat kile don lang hagan gasni rengkat badi ba ilong pa jong balang ga jong ble na sanmer ki brew ki ba e ja ka kam jong ble bade ka man sem ga baki ai tilut ni yo ya ka ban plong jingseng nang kong hagan ga ying jong i bat ka jing yat se prang ka kam ga jong ble ru ngis ngau thu bagade ka jing kersan rang ba jong i te hagane ka por swap ngin penkot ya gane ka khobor ka balengkot akwa bandwai kerpang ye kong badi ba nang bakin nang kot kinang khia bat ka balang Hasan mer ka baki don ru kanang ya seprang bat ya gane ka balang hang neru kinom ino ya ka ban yarap ya ka kum baki la yarap manta kinang yarap na ka por ngin duai kerpang nak ndag ni sakri jong trai Traje sube ngadwai kerpang yakin ki sakri jome ke bada ka jing bha bar ka jing sbon jongki ke la ai yakin ga ying bangin pelong je seng nangkong hang ne hagis nem baka balang galas dang kar kui ki kin kot kin kia habaki don Hasan meru ki longin no kin no ye ba ka kam ga jome bat hang ne ru habaka don ka kam haga no por ki la ban yarap na gawai ka por sa gawai ka por namar ki don ke jeng singo e yala ka jong ka snong yala ka jong ka balang pada ka jis na jome manna ye kar khoi ki hakamet bad hakaman sim baro ki khon ki ti jong ki kan long ka pateng na ka kam ka jome la hang ne bad Hasan mer kum jo haga kerteng ka jong Jesu ngidwai amen blame kar khon na kam ta jong pi baro kibayos ngaw ya ka jing yesulok ka balangkot amen